Hadian ke jing pha jing ujor ki samla wat kam pulit ke belia khunru ya ke written exam na ke benta ki kam ha ke tenat pulit ke sarkar jilla ha ke artre ujeliu arja arpusan kumba arfongut ki samla wat kam pulit ke shakhot ban ai jing panchai ha crime branch police station East Khasi Hills district. Lak ban pen kin mau bahaka arpo khundai tre ujemmang arja arpusan kini ki samla ki lalaj ban mi sa office ke Central Recruitment Board ke badan hamauro ban pen sngo ya ke jingbom hun halor ke jingpunlong ya ke MLP recruitment exam haka khat pra arpusau bat arpusan tre ujemmang arja arpusan bat kat tu kan ingot nakini ki samla ki la mi shikmat ru ban ujor ha chairman ke Central Recruitment Board lingba ke jingtho Hakati kesengi kila penpauru bakla dan kejingle bam hak jongki nong up examen da kabaki lai rap ya ki samla bagi itu bat kumjuru ya ke jing bam perking ban ra tiar chapo ka kamra tho examen nalor ki wei de nalor kata ki samla kila bu jingken turu ya ka board lingba ka jing tho ba ya ka examen dai ban penlong biang da ka bu iki video camera ki nong up pahara ba biang ka baken thop ya ki bria ki batbet pan up examen ban pendu ya ki internet ha ka por examen bat ban penlong ya ka jing to ke alor ki te ki examen ki bla dap penlong Habakran sikilat pathai kubor hadian ke jingyo jing pensyai kini ki samla kila kentu ya ki para samla bala dadang don ki bakwa ban ai jing ujor kila ban letmi syakate ka jaka lani syaki SP office ki badon hagi district jongki kejingwan dunga sini ban wam ai complain tolong ba akpor bang exam ayo setaha senyidwan ka satri se jong ka UB constable te undang ladung siapa tangan dalam tho adin ketu minit ngai ba don ki kandidat sa khman jonga ki barai ka mobile phone te ki page sipang ngam tip pat kile ayu ngam lap hire ngam telpon hire bangan page kile ayu ro ngamar ngaput kam bangan tho kam ram jong tho kam ram jong kuda pikir par jong te ngasgo ba don ki phone ki papa baring tip pat dei jongno te lor kata ngasgo khel ngasgo deu ba kidon ki para phone kumta te kalong ka bom khuj mo kalong unfair te ngawan ai complain ken sini pan mena ki ong ba lada bun ki bom complain lada ka long sisa ka ba unfair da ki don sa ki ba le kumta te kila ban kodok ben ke exam na kutu yo borok ki candidates ki ba shim ki ba UI la ki jong ki khmat ki ba school la ki jong ki score la don sha ki ba le kumta sngub ha one chene pan ai ki complain ban ju sngub le rang ban ju sngub team sngub ting yang skambek ba khang ba kane borok kan long ka bakhuj tang ya mata ya kamta sisen rei dang ne khmat kam nam dei shu ban ja kum kane kamta ki khna samla borok ki bun ki ba le da ka bakhuj ki le hok to ba dala dei tu ko por ka si pan don ki bala to te ki bala thok te kam kun sung tanap mo ya ki jing snow jeni i borok ni hoj borok ni lai tres tom la du kamare adu ka exam ni la pen kret da ki penai te ndong bangin du ba kita ngin du mangi ki tres tom kita ki bala tu ki barak phone ki yo sup ma ki te kalau ki jing du nong mo ni mentah kesini ngawan hang ni apo IGP hang ni te ngawan ban ai complain ka ba ngasyam man kani mo ngayo snow ngayo I dala ki jong ki khmat ngayo snow da ki jong score por bang thoi ke exam tengwan ban ai complain ban ai ka statement jong ni po IGP te ki pulit hang te ki la syam ni ka statement ka jonga ki la tho hang tu ngala batai kat kum ka jing sisa ka bang ngayo I te ki la tho ya ka tu statement te ki ong ba hab don kam ka sign en te ki phawan ban sign ru te ki ong ya ong tu let way ong ya ba ong lang ki wei ru ki ba mo ki ba yo I dala ki jong ki khmat ya ga jia kata ga jing syam jong ki ban ai ka statement let's see kitu ki ba phis kitu ki brio ki ba phima ki candidate ki ba sa chapo jowai ne chapo ki gat chapo ki district repair na try phishim jing e ban point ni silong ban le no kum ni le chapo ki SP mo office jong pi chapo ki district jong pi ai complain jong pi ha ki tu ki district but lemba kan ni ka jing le jong pi nomor pihak bi ban le jing sharmar bangi apply gini kamru kwa bi bakan long fair and transparent te bakal daga long kumta kamut ngi dung sngohon te namang ai la jong ai I kumtu hapo katu ka center tengam sngohon tengawan ai ka complain hang ni kisim ni kutu ka complain te bat ki ong yang iru ong ki beru tenga kerpat yapi siba hidon POE le kumta ya kata le ki district yapi la dak pismo jinjar saban wan sangi le ai complain jo pisa kitu ki district SP office kuto bat kin sale ya kabadan kam
hang ni te ki bawan ban ai jing ujor mta sengi ban ai complain ngatrai ki di bin apo Shillong kidan hi ki ban apo keleng-keleng apo kum ribhai iru sai te jowai ru kidan le si pat don mo kitu ki ba jinjar ban wan sani pala jengai te kabha ba pinlet bi apo ki SP office badan apo ka district jopi ai complain ki te maki kin sa tho e ka statement ka ba PI bat kin sale e ka badan kam ngatrai kin sara e ka statement jopi kin sa print te kin sa sign ne pi bat kin sa lidrash po CRB office thai la ya bun hi namar ba thai arphau ye bang long ba ngayo i kan Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka batau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi ban ai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.